Ipediang sumpai pi baro asyakani ka program ka jongi tutip ikian. Ibadon nang kat lambat ngi ban pensyai halor ka phang takas ngi ide iba VGK kenta ibadairu senior advocate. Kublai ba. Teba tailam yang ngi kandiat chapang ka position ba pi hol. Ya mentate ki barkhoi ki teblut hi banga deu senior advocate jongka High Court of Meghalaya. Hakaju kapor nga deu special counsel jongka Khasils Autonomous District Council. But come ensure nga la ju longteng vice chairman jongka law commission jongka state of Meghalaya. Haju kapor nga la ju badru ka position como independent member jongka state security commission. Katkum ka Police Act 2010. But ngadang badru ya ka position como member jongka advisory board jongka Meghalaya Preventive Detention Act. Te yamanta kita ki position ki ba ngadang bad. Haju kapor ngadang ru member jongka District Legal Services Authority jongka East Khasils. Kublai pun ba. Mentakas ni kapang bangin nya phaliau ka de shapang criminal law, right and prison, right of women and their children. Daka khasing ila man ongru kapang shapang ka criminal law lane ka hok ki koidi bat ki Kynthei koidi bat ki Khun ki Jong ki. Tiba to batai lem yang ni kandiat shapang kata ka hok ki koidi. Pan sotho ya ka hok Jong ki koidi. Ka don kam yang ni bangin let shaka provision jong kabadon hapo ka Constitution of India. Te ningkong ning shabe ni kumki jai bendri hapo kani ka re India ni hab hapo ka Constitution of India. But ki hok ki ba kertang ki dei be hi ki Article 20 kabamut protection in respect of conviction for offences. Then nangta Article 21 ro kaba kongsan bha protection of life and personal liberty. Te shushu abangi ka Article 22 ro ka ai ka jinga da ni protection against arrest and detention in certain cases. Kabamut ba ka kani ka protection kari fundamental rights ki jongi protection of life and personal liberty kari fundamental rights ki jongi kani ka jo ka rights ka bangi ngiyo kum ki breu ki normal human being ki koidi ru ki yo kum jo ndai ka don no tang kder kum sai ki jing perkhengi ki koidi ka ba kimla banya kaleng nomor ni kum ki citizens jongani ka re India ila ban lai kaleng ila ban sa sunu jongani ka ri handrai ha ka ba dei bar ki koidi te kadon hi ka jing khang khindiat ka ba kimla banya sabar jong ni sau spang sabar jong ka premises jong ka jail kata de ka jingte te ki dan ru ki rights ka ba ki koidi ki yo kumba yo mangi ki human being let's say ki koidi ki khamyo bha ka ta ka protection haba ki yo ka jing penbiang ka bam ka di ha ka jing sumari ki ki dan ka jing storm ki jing pang ki yo ta ka jing sumaru nanta ki bun ki benefits ka ba ki koidi ki yo handai ka jing wit bar ka jing thot kalong ba kimla ban lai chabar jong ka jail. It is only within the premises of the jail various rights kabut ka hak ban yo ka jing trai kam ka dan lagi pang di jha ka dan ka jing sumar yakiru dan doctor te hakabadai ki Kynthei ru ka dan ka segregation yakini ki koidi te haba current part ya ki koidi Kynthei kadon ni ka jong ka deban don ka jong ka women's jail te ndre yamanta hapo Meghalaya hi ka jail ka longbe hajo pat Kynthei bat sindang ndre ka don ka segregation hapo hata po jail ke te kaba kongsan ne ka bangi ko ban pentip siki paiba ka long ba ka manual ka ba pentri kam ka manual ka ba pentri kam hapo Meghalaya karang dai be kene ka Assam jail manual ngala wa jingtip hagini gisking bat nga shem bat ngalap ba kadai kene ka Assam jail manual ka ba kirang pentri kam hadu kini gisking wan ngila yo ka wan adon ki jing penkala nga por Singapore andai hanga hi ngong ba ka sarkar India
Kala say ba yakani ka Model Prison Manual 2016. Shwa jong kani kala don ka Model Prison Manual 2003. Haden jong kata kalami kani ka Model Prison Manual 2016. Di kita ki ba ngamon ong ki hak lani ka jing pentrikam ya ki rights jong ki koidi ke kalong ba ki rights ki long kumjo ki fundamental rights ki long kumjo like no ba there is no freedom of movement outside the periphery of the jail, outside the premises. I mean they have to move within the premises of the jail. Tiba siapa yang nyat kemat tu batai le mingi kendiat sepang kita kijat koidi kat kum kaan. Ki don lai jat ki jat koidi. Ki koidi bani kau ya kadi ki convicts ngiong ki convicts. Kamu ki de ki koidi ki ba la rai da ka shari. Man set patok ha ka be dei ba kanu ka jing tian bishar. Te ki don sakiwi pat ki ngimong ki koidi. Ni sisa ki hak tin khasi hi tingi ong bi koidi what ki ba sha convict ru lani ki de ba ki under trial prisoners te hak jing sisa ki don lajat ki prisoners kawai ke de ka criminal prisoner kamon kirikum ki under trial prisoners kibur ki barang sha tian bisar te kidon parsa kiwei ki judge convict yung convicted criminal prisoner kamut kini kibala sha tian bisar ha kanu kain te mansu song thu lingkot hangne kalong ba ni hangne po meghalaya ni tip kum ki convict but ki under trial prisoners habakran ni ki under trial prisoners ni haktin khasing yung ba ki koidi hakijing sisa ka Kynthei Koidi hi kamot be ikitu kibala sha convict kibala sha tian bisar but kibala sha punish daking bisar ha kanu ka ain ka ba kingan te rasoba ki don lajat kita ki prisoners ko way de ki ngiong ki convict ka ba ka de ka under trial prisoners but sakaway pat ngiong ba ki civil prisoners kita ki civil prisoner ki affair ni gini ki normal criminal prisoners ki civil prisoner ki besha set patok kabami naka jela mokoduma kita ide ki jat prisoners ki bagi tip but kataru kalong katkum ka Prison Act of 1894 Ti kata habai ketika define apa ka Act of 1894 ti habai dei baki Kynthei lani ki long kami pidon ayu ban ong hakani ka Prison Act of 1894 kila don lupa hi ta ki segregation wat kini ki ta de bandon la ka jong ka jail la ne ka de ban phia ne ki male convicts but kini ki female ki bandon la ka jong hanrei na suka ban kadau khindiat ya ka shoban poise ki sta ka right jong ki ta ki badai jong ki Kynthei akwa ban ong ba katkum kani ka manual of 2016 akwa banwan biang sortu ka jingkali bani kong the rights and duties of prisoners kadi right to human dignity, right to basic minimum needs, right to communication kamut kila ban communicate sabar ndai ka don ka reasonable restriction ro right to access to law kamur bang bakila dan bi hapo jail kinsu shaset bet cerita lani klem kanu ka lat Kynthei ban mi na ta ka jinge te kadon du ka ta ka right ka baki ong ka right against arbitrary prison punishment te teng pjui ha ki film hi ba ka judan ka kum ki film po America baki di ki koidi sha tet sha show sha ki third degree methods kita ki third degree methods hangni po di India kamsha ka ang kamsha par ngimsha ru dalele technique on right against arbitrary prison punishment kalong very clear kamur haba pidon hapo jail mdan hak ban penstom yeta ki pasha convict te kadan ru kawai ru ka right to meaningful and gainful employment
kabamut bakila ban kam don ka kamai kaji ro hapoje bakide ban seru ka pisa ka tingkai ekta ha bakitrai te kani ka rights ka banga batai nga mantan ka control lang iki Kynthei ka control lang Kynthei right to be released on due date la de ka por ban right no na po jail kala kut kata ka sentence de ban don kata ka jing ai por iki bakin mi na po jail te ha ka bai dei pat pat ki Kynthei nga kwa ban pau ba haka chapter 8 jonganika or chapter 16 jonganika manual of 2016 kila batai kini ki hok jong ki Kynthei mo and kala don do classification and separation women prisoners shall be classified and kept separately as under trial prisoners shall be kept completely separated from convicted prisoners even when their number is small kani ka kabamut kalong ba lana kidon ki convicted felon lani ki convicted prisoners but ki under trial prisoners under trial kamut baka case kadang yang phimla bania bolang hajo kadi bandal la jong nanta sakawai ka ba ngayo I kalong ba habitual offenders shall be separated from casual offenders kala banlong ba kidon ki habitual offenders ki ba chuto ki ba to na kapor ba ki sakem te kidon par ki ba na manta ka longyeng ka longsem ki sakem kum kita ki habitual offenders but kini ki casual offenders mri banya bolang they should be separated kat kum kane manual te habitual offenders prostitutes and brothel keepers must also be confined separately. Natai pi so tho hi habong habitual offenders, prostitute, ngamnang wanong nakakasi, prostitutes, but ki brothel keepers must also be confined separately. Kumi kini ki jaibreu ki ba lamme da ka de ka the ya ka met mo kyo. Ya ka met Kynthei. Mla ban bolang bat ki we. Ni ban bola ka jong ki ne ro. Under no circumstance should female young offenders be confined with adult women prisoners. Tekini ki padang samla ki offenders ki lana ki deki under trial lana ki ba shock convict mla ban bolang ba ki bala rang ba ki Kynthei. Te kadang hang ni ru ba devan ai ka treatment ki special need te nata pat te kadang ru ka jingkhang eki kadang ka restriction on women prisoners mla banra ekini ki women prisoners na kawi ka barak sakawi ka barak kham dadon ki daw ba byang phimla ban suya yaki do jailer ba de sundang de ban dan ki Kynthei ki ba pet ba ri ba sumari ki kini ki prisoners ba de ki Kynthei te ba kadang ru kata ka jingkhang ba no male shall be permitted to enter the female ward of any prison phi kalang so clear usundang hi umla bandrung haka ward ka badan ki Kynthei kani ka complete banned misha dalile ro ti lada ki Koidi Kynthei ki don Khun ke ek an na manta kani kadon ka guidelines ka bala penmi da ka Supreme Court of India ka bade ki children of women prisoners guideline issued by the Supreme Court for children of women prisoners haga case Jong RD Upadhyay versus State of Andhra Pradesh ka report for AIR 2006 Supreme Court 1946 kidon kini ki hukum ki ba ka kani ka Supreme Court kala ai le se ngam tip phila ban focus bhane namar kini ki jingada namta ki Khun Jong ki Koidi kalong very important te nasukwa ban batai khindiat lese kala ban ba me ka por khnen de kalong don kam ha ban batai hangne ki paiba kamtam a jail must have adequate facilities for prenatal and postnatal care for female prisoners as well as their children nathai phi so thoi kata habakidon ki ba punkhon swabikin karbakin punkhon de bandan kajing sumar sukher ki hadin mela dep kha kholu de ban riban sumari ki but ter kini ki jing sumari bade hi ki Kynthei ka por ki dang yo khon kha khon de hi ban penbyang ki but de ban sharu ki khlung ki khon jong ki
hadu on Jerusalem kila bandon lang ba kini ki convicts kila bandon lang te hadin Jerusalem pan ya kini ki khol adai ban bo ha ki welfare homes te la batai binya I pi kini ki hukum jong ni ka Supreme Court kini ki guidelines kan kam simpor ha ka dei bat kini ka guidelines ka bala ai ka Supreme Court ha ka case jong RD Upadhyay bat ka versus state of Andhra Pradesh yakini ka guideline kala re part and parcel jong kani ka manual of 2016 te ka hakini ka por hi ngaso ba kalong kam sumentoi ba kan pule tiak patiak ndre linkot ke ba nga kwa ban batai kalong ba yakini ki koidi ki ba yo khon po jail ka dei ka duty jong sarkar ka dei ka duty jong ki jail authorities ban penbiang ye ki na dong sadong na do ka por bi ki pun khon hado bi la yo khon but nakila yo khon kita ki khon ki di ban don lang bat ka kme bat la syaru ba kin dan hado kin dadap Jerusalem but ikini ki khlong ki badan hapo jail kadi ka duty jong ka jail authorities jong sarkar bari ban ai ki ka jingnang ka jing start ka jing pule ka bam ka di ka babyang but ka jing sumar ka paka shisha kumbalong ki normal children te hadin dekila dap Jerusalem palati kan Jerusalem yaki pat la ban bo haki social welfare homes ba la bok nang nam ta ka sokki ti ba hameglaya hi don kat nutli ki jail ne kat nutli ki jail hame gane ahi ki don santli ki jail don santli ki jail ki district jail kawai gade ka district jail ka badon po Shillong nanta ka don ha Joai ha Tura nongpo abad ha William Nagar ta ka mon po Meghalaya hadu menta hi ka don tang santli ki jail ki district jail but ka women jail hi ngam pudi osno bakan don te ka dang long lang hajo ti kat nu pade kat nu ngot kini ki Koidi Kynthei kata kadi ke jingkali ke ba Sultanate ba nomor hani po state of Meghalaya ki Koidi Kynthei ki lane ki under trial prisoners ki barang sha tian bisar ki duna ba ya pher ne ki jaka ba de Sharithor te habong ki women prisoners but ki under trial prisoners ki de ki don be de ki spa hani po Meghalaya hi ki duna paran but khamtam po Shillong ni Sultanate ban yatho ba kadon tang kawai ka convict Kynthei but ki under trial prisoners ki don halu khanyongon kabarai hapo juai pat ngimdon convict no convict ten ring idon laingot ki under trial prisoners ki bade ki Kynthei haturang don tang iwe Kynthei ba sha convict but mdon under trial prisoners hanongpo idon iwe convict but argot ki under trial prisoners ka basutuna shishu kalong ba William Nagar convict umdan under trial prisoners umdan te lase kala bandai kani ka kom imlang salang jungi ba ka crime hi kam put kita ki Kynthei kan kadang duna swa pala ti habang ya kran chpang kini ki Koidi Kynthei ki kat nu ngot ki don khon katkum ka information ka bang yo na po Shillong jail te habaro kini santli ki district jail mdon iwe ri badon khon pa yo khon po jail menne shoban sedang ikan program ya kran chapang kita ki hukum ti phila ban batai ngi khandia chapang kita ki phau hukum okay kata kari ka topic but ka subject shabar jongani ka badai ka women prisoners and their children te mane kamau ba discuss but phi ba kadan ka jingle tam jong ki pulit hari India but hangni apo Meghalaya ru kadang long kumjui te kani ka bagin discuss benta kalong shabar jong ka subject handrei ke ka bang akwa ban ningkong ban pente bangni kalong ba ka ain ka Meghalaya Police Act kadi ka ain ka ba na thau daga sarkar Meghalaya ha ka ban regulate ya ka functioning and modernization of police stations ratai flyo mene ngala mention hafi bakidon kita ki shiho hukum ke ba laso lerai manong ma kilong ba shiho hukum ko ma po ka bible ndai kamlong umta kadon kita ka shiho hukum
ka Supreme Court ha ka wai na ka judgment ka jongka ka badai DK Basu versus State of West Bengal. Te namar pa kadon kani ka jing bom ka jing peniap ka jing le dusman ye ki Koidi la dia po jail la ne po police station ka teng ki ka jing penmensau kini ki Koidi la ne ka jing pensau ki bri bishakem teng de ki pulet ki bamdan ka nono ka riam ka uniform la ne ka bamdan kerteng ka bamdan identification ki wan na ka mas ki teng na ka mas ngaso ba Supreme Court ka khain ba ka to ka long bean wrong then namar ka dan ko ka jing yaw ka jing penmensau ba ka jing penstom ki ta ki under trial prisoners ka Supreme Court House Num 1997 kala sobha ban penmi kita ki hukum kabade ban separate sa baro khoi ki police station apo kani kari India but kita ki sifo hukum kalong ba the police personnel carrying out the arrest and handling the interrogation of the arrestee kabamot ba pulit uba dan benta ha ban kem ki yano ki bale beyan kidi ban don ka jing tho ka kerteng ka babyang kadi ban don ka clear identification kimdei ban kabari ka met ka jongki bar kidi ban don ka uniform ka babyang te kata kadi ka wai ka ba ar ka ba te nanta pat manu ba syakem dei ban pentip sigi bahyeng masem ni kong ya marsin kem yo no brio hakano ha kam beyan kade ka duty jong ki pulet ban pentip sigi bahyeng masem but kata bun sin kam julong na te kane ka Supreme Court judgment kalong very important lada kadon violation unu pulet ula ban ngat ha ka contempt of court but la ban penjenjar yu ha ka service record ju ro te ka lada kem yeno ro lada kem ya unu ubreu bale ka no kam bean ka duty jong ki pulet kalong ba de ban pentip sigi bahyeng basem but they ban don ki saki satar hapor ba penbiang ka memo of arrest nang ta par ka de ban don ka jing tho jing tar ka babyang the time place of arrest and venue of custody of the arrestee ka bamun bai ka por ba kem yu tau unu ba syakem ka jaka ba syakem ka jaka ba bu yu tau ba syakem ka de ban don ba jing tho ki babyang ba de ban pentip ki bahyeng basem te susu kidan kita ki kendon hang ni ki ba ngaso ba so dan ka bang anda puli ndai ki bang amun ong ba kitu ki atli ki kendon mga penpau kalong ba habau pulet ulek ban conduct kanu ka arrest udai ban don ki dak ki shin lani ki chimpini tho yalade umla bandai du bo bedeng ka mas mara teng mentang si ba ka judon ka red ka ba ki lek ki komando ki phong de ka mas kato ri kali bean ngaso ba ki NGOs ba ki pai ba ki daiban simkhia kani ni daiban pentep sking bisa ba daiban sha dalele ro begin deng ta kamas teng ki ya de ki ML02 ntep ude pulit ne ude nong tu nong sono ngaso ba nang ni sakmat hi daiban sim action be kini ki jaj pulit ki ba te yalade ba khom yalade ba kle ba kajat ba kti baro han ngaso ba daiban ajing sneng kini ki pulit handring ngaso ba kani ka direction jong Supreme Court akani ka case DK Basu kala don aka por jong Director General of Police Srivastava ba man ki police station la filai phinla bakadon koi ka boat ka ba ki tho ita sipo hukum yong sipo hukum 10 conditions menta ke dang don su ngam bunsin ngam ju khamla ngam ju khami su handring athai ba kani ka direction aka case jong DK Basu they ban carry forward kidi ban boy kini ki conditions ki 10 commandments la banau dei te sung bha batai khandiat ya ka bor ki pulet habadon ka aka kanu ka jing mudoi lani ka jing ujor ka bor jong ki pulet hi ban kem habadon kanu ka complain ka don bai under section 41 jong ka CRPC but upulet Marsin yo ka complain umda daya ban ong man hap arrest there is no necessity to arrest on receiving of a complaint udai ban conduct shwa ka inquiry
udah ban pechwa udah ubri uba wa pet ne ubam pet ne udah bakum no dia ban conduct inquiry dan kam ne man arrest but haka case Jong Arnesh Kumar versus State of Bihar katur nga don hne Arnesh Kumar versus State of Bihar and another kabala report haka 8000 khatsau volume 8 Jong SCC 273 ka Supreme Court ka mansi ban wanra yakani ka judgment yakani ka hukum house nam 8000 khatsau namar ikesi baria ru ki pulit ki sutna ha ban kem bat ki sutna hi ban pen he ban pen jinjar ki breuba samuroi te namar ba ka don ka case ka ba red ba ki pulit ki la kem bar kala poisa Supreme Court ba Supreme Court ka mansi ban ai ka hukum banong ba yaki cases ki badai hapo news nem kare ka kamram chung ki pulit ban ai ka notice under section 41A kabamut mdan kam man arrest de ban ai shwa kani ka notice under 41A kani ka de ka mandatory provision ngaso ki paiba ki de berskap bahai ini benta ba si sin ba don ka jingmodoi hapo pulit kam da mode ba fi haban mare siki bor jong ka ain ban wat jingara ngaso ba ka de ka babakla kata nakade ki case ki ba mamoli ki pulit hi kim dei ban kem mdei ban ser ban bandai ka yeng ka sam ban bandai ki basi ki snyang tan ka ban wat jingara teng ki di men hakani man ni ki ni ki singira shio jingtep idan i case batang ma ibare dai case namar ba kala dan ke jingmudoi bat ki pulit kila wan kila berten kila haban pet na laye bat ban wat jingara ban wat ki blidar bat ban sir ka pisa ka he ba dak babu bandai ki ngi sam dak babu dek ba de ki masih ki blang kaso kalong ba bakra namar kata ba ngaong ba ki pulit hi nang ne shakman nget scam ba Director General of Police udah ban snap ya kani ka program anda kasi manong ba nang ni shakman ki cases ki badai ka ba ka punishment ka dei less than 7 years kim dei jadi ban patha ki pulit bam dei ban kem ka duty ka long ba ki ban ai shwa ka notice under section 41A but lada hadin ba ai ka notice lada ki phet lada ki man let's say kala ban poi ka stage ba phiha ban kem ha ka ba dei kini ka notice under section 41A raso ba ka dei ka duty jong ki pulit ba ki dei ban ai da ka notice but hangata ka notice under 41A dan kam ban pen pau bala dan kam ya phi ba finon hajer pa police station ha ka case ka ba dei kata section kata ka bala mudui de ita Habadon ka jingale mukaddama la ban penan kami ki pulit da ki mamla don mu kalat ban lat na ka jing sha kem klem nong rim khaddu sakawe ka jing kali namar ka jing duk ka e kalat ya ki ba sha kem bat sha set patok ngo ba kata ka jingkali ka jong phi ko kalong ka basutanan ba dan kam hi ban pentebi ki paiba ba ha ba don ka diwani mari ki civil cases ni ong ki diwani ki criminal cases ni ong foidari te ha ka badai kini ki diwani ki cases ki badan ha pokot ka jele agalong ha pokot ki pulit phimla habadan ka no ka injunction ka ba pass ka court ba kadan ka violation ya ka injunction phimla ban panon ka me ki pulit namar ba ya ki pulit la ban panon kam tangra dan ka hukum da yung bisar ban ngidon kam ya ka police aid kabamut ba ha ka jele ya kini ki mokoduma phimla banora ya ki bor jong ki pulit suppose nama teng dan ki case ki ba ong ba ngalai sabe na kani ki te phi khot phi paran kam de ki pulit upulit uwan upun rongbiang tu kabam la balong si sin ba kadan ka mokoduma ka civil case ka dei hi ka civil court ka ban bisa bat sakawi ka jingkli galong ba ke ka jingada la radon ka jing pharep lamle ngang ong ye phi ba ka ain ka sai kadar la kadon ka no ka jing pharep la ne no ka jing se na jing sakem ba namar bangi teng yo sakem iman se ban mare sigi bor jong ka ain ta ka bamut ka yin sari but nila ban apply ki anticipatory bail ha ka badai ki mamla apren ki khasi ki basa hapo ka kani ka resident ki badai hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council kila ban apply ka anticipatory bail no judge district council court
hakabri apo juai kiptang kiptu basa apo juai darau jai chudan kabor ka power kila ban apply ka anticipatory bail kumjoru sagaro health te silencer hi lagadan kanun ka jing sel na jing sakyam na jing peneran na jing sakyam la ban apply ka anticipatory bail kata de ka kabalong ka jing ada sakawi ka jing kali ka jong phi ba yau duk usuk bamdan pisa tingka bahab ban benda ka yeng ka sem ya ka mar ka mata kei ka jinga kumi kita ki judge cases ga kwa ban pente bhangne ki paiba ba nangne sakman bar kadang jadang igini siru namar ba kim don pisa ban thung pridar kila shukli ka no si ka no pinchen ni ngelada ban hikai balada ban matai ba Kidon ki District Legal Services Authority, Kidon ki Paralegal Volunteers, but kumi gitaru phila banyo neki phila ban tip na po ki yengshari lani phila ban wajing tip na ki police station, but ka sarkar hi katkum ka Constitution of India ka dei ban ai legal aid, free legal aid, but ka kamram jo ka Meghalaya State Legal Services Authority hi Mer bar singi ka lamer hakini ki jai kam hi ban ai ka jingram ka jinra ya kinu ki litigants bam don ka bor ban yele case bakwa ka jingram na ka shari ban kwa ka jingram hakanu no ban taru wat ban tha tangi application ru ka Meghalaya State Legal Services Authority ki District Legal Services Authority but ki paralegal volunteers kadi ka kamram jo ki ban ai ka ne ka jingram ya citizen jo ka India ban but umdan kaman wad eki pridar lada ka jingdon ka jingam ka duna siba palat but hangni ro kwa ban sim ka kabu ban pinyo sngo hakmat jonki board jong ka Meghalaya State Legal Services Authority ba haba bithongi gini ki legal aid council phiri ban ai ka training ka babyang khnang ba pai ba ru nyo ka jingsanya habat yo ekini ki pridar sarkar ban jada eki kublai shibun ba halor ka jing pensai ka jong phi halor ka ni ka phang Tinga kermens kem ba phi barok kinong pait phila shai halor ka ni ka phang kublai shibun